Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki officer nakatanat food safety jongka cleared East Jaiñtia Hills klalap ba South Liki Karkhana ki basnaya ki ice cream ha East Jaiñtia Hills kila Pyndonkam da ka weka Dawai ka ba Pyndonkam ban Pynkhuid ya ki kinjanar ha ka jingkle ki ice cream ban Pynklan ya ki Jaiñtia ka jongki bat kani ki jing Pyndonkam da kani ka Dawai ka long ka ba maya ka kot ka kya jongki breu ya kani lalap ha ka jinglet jurep da ki officer ka food safety lapan long ha ka lai terik nailat ha cleared bat la lembai hadin bakal adon ke jing ujor baki kena ki baba mikini ki ice cream ki yopang ke jing lek kena ka long ha ka cream hills ice cream swati ice cream chutabhim ice cream mn ice cream bat ka principal ice cream katkum ka kai pot lala babaro kite ki Karkhana shna ice cream klatri kambe an klem dan ke jing pendung kerteng bat ka FSSAI bat kem dan ru ya kiwi pat ki kat kisla ki badan kam la shem ba ka jing khuid jing ki Karkhana ka shubyang bat ki kat basong ya ki ice cream ru kilong ki ba khuid ki basuba lalap ba ki babo ni kitiar kitar ki ba Pyndonkam mat shna ice cream kilong ki balat na kinu ki jing ma bat kilong kat kum ke kendon balak bu Henry la syempat bajan baro kita ki Karkhana kila Pyndonkam ya ka wega kinja Dawai ka bamlong banbam ya kani ka Dawai la tep kerteng kum ka Maruti chemical powder Royal Gold bat kiwei laong ba ya kum kini ki Dawai la Pyndonkam ha ki Karkhana ban Pynkhuid ya ki kinjanar Henry la lap bala Pyndonkam pan ya ki ban shna ice cream ha kita ki Karkhana hadin berale ki jing tokit ki no shna ice cream ha kita ki Karkhana kila pentip baki Pyndonkam ya kate ka Dawai harengkat ka shini bat kiwei ban Pynklan ka Jaiñtia jong ki ice cream tangba kani kelong ka babean bat ka bakta ya ka kwat yakya namar kini ki jingla bat kiwei la ajing mud badai ban le ka bating e persya ya kita ki Karkhana khna malat ya kinu ki jingja ki ba kom kini hadian habut ningkong e kande insya kum kiwei ni steps aba i deputy commissioner jengi ipha yang aku food safety officer nomor kum mengitip mentaka sapriang bahane ka COVID-19 te kum ki steps ban prevent yang ka spread te iso ipha yang bang check ikini nong de marbam mardi surok nong de ice cream nong de jingbang mutia te ha jinglek jurep jonga yakini nong de pat ngalale tru hakini gi jaka bagi snai ni ice cream ba hajing let jurep jongi bat ka tim jong pulet ngilak ba kini ki jaka sna ice cream ki Pyndonkam dakini ki chemicals ki balong ki bang yahap ban Pyndonkam ki jingbang nama kum la thoi ki paket kini ki de non edible products non edible chemicals de ka along ke ba bam setungat ba smosi ba kum kini ki ja hapo ki jahasna marba mardi ke district jungi badle siru haka state jungi berakoi de kani kala Pynkhen ni tang sura pet kani la yi bakala Pynkhen ya ka Food and Safety Standards Act arjah drill kaba umsa ban at kinu chemicals umsa ban at kinu chemicals ni kinu jing clear kibam de ki food products ka along adulteration ka along atat ka health hazard ka bala ban kata ya ka jingkot jingkia jongki nong bam ki nong thiet tikumta nakaliang food safety department bat nakaliang ka district administration kumlang isa ngindang ya investigate but ngin pha test ri ini sampel ada dan kaman test ini ice cream but hadin ning layok report ngin sa shimki legal actions kat kumba kasyakaan ngila lidrit hasan tadi ki Karkhana setengah ice cream ki bedon keleng sodong jangka cleariat tak kala remban ngila kawe ha cleariat is artli ha dikhya west mat asli ha la remban nakini ki factory sna ice cream
Yo kem bak ila sis pembahasa art paket kini ki chemical mah bat ngila sim bat ngila kentu jadi itu kinong sna yang itu ice cream kebrak sna hado menen kasi bikin subha ban berat no iki kinong sya bende bat ngandai inspection begini si banawan manlap ba kenang ba ban pek kebrak berat ni ami gini ice cream berkira ada sna Hadir banyak juga information reliable information di dalam sama-sama sistem ini, di mana sistem ini mana itu bah tidak ki kena apa sistem ini dia itu ni orang kubah ice cream, lagi tu di nanti ice cream bah jadi saya suruh saya lebih sedikit. Hadir bagi kini kena di bang ni ice cream, tidak kena dia gampang. Dan nak kalian dong ada solution nak singkai ni ke sport. Thì các công si benda ban penting untuk COVID-19 mà trong xong và tạo ra một ta sự cái ini sim khai cái cam thì khát vào tôi hạ mình để check hạ verify how food safety officer trong cái sự cái thì hadin bao nhiêu làm hạ ini kita baca ice cream ilap ni gini kita ice cream ni sự cái kita gini ice cream nanti di dawai ni ai ni di dah bentuk dah nak pakai di chemical Pyndonkam di industri di chemical Pyndonkam di Pyndonkam industri de nak lagi detail sini ni food safety officer ni hadin bang layak ni report ni officer ni food safety officer ni insa sim steps next step pada ya cepat bertemu ke siapa lagi